Ka kertong Presiden jongka National Democratic Alliance ka Draupadi Murmu kalawan poy kejela Meghalaya ka hendro terik unaitung arhajar arpuar bad ha kejing kendo iki MLA jong kejela ha Orchid Lake Resort ha Umyam kalapan kejing kershan jongki Menteri rang ba kejela Konrad Kongkal Sangma rengkat ba ulampang ke yang dor bartawan kejela ba Ahmed ba lengdo bad kinong elam ka BJP kilalit pediang sumubha ya ka Draupadi Murmu haba kalawan poy ha kakat lingsun hu umroy bat nang ni klaim ilang banwan syak Orchid Lake Resort. Kinong alam jong kiseng sen pertai ki badan haga kenhuan MDA. Kila pediang buruh mengini ke kertong presiden ke NDA bat kila kit bokit ruyang yaka bakan job ek election presiden jong kari. Haga ni kejeng elang ledon lang Menteri rang ba kejela ulam pangging dor bartawan kejela Menteri rang ba abarim kejela Asam Sarbananda Sonowal MLA ka AITC uba Himalaya Mokhtar Changpliang kinong ilam ka BJP bat kibai-kibai. Ka Draupadi Murmu kamsyam natre ban keran AA hakinong patay kubor. Halor ka jingi kendo jong kaya ki MLA ka jela. Presiden ka BJP Meghalaya uba Ernest Mauri ulong ba ka Murmu kalkerpat ki MLA bakin kershan lameka haki election presiden. Kamtam ha ba ka dikalong kami ka bami kemat ya ki riulum jong kari. Bat kinong ilam jong kiseng sen pertai kila penpau bakin ai ka jeng kershan ka bapura yaka bakan long ka presiden jong kari. Using only natural raw materials, venture prolong, an angle-length sarong known as Villa prolong worn by MLA ka AITC uba Himalaya Mokhtar Changpliang ulong baka jingle isim bata jo ha ka jingelang ka dewan ai buram ya ka Draupadi Murmu namar baka di ka kertong riulum ka baikun ki election presiden kari. Ulong baka jingle jo kamdai banle kamsan pertai EA hendrai bandan rengkat lembat ka Murmu namar kamdai bagawan ban yalap election hendrai ka de bakwa menikendo iginong mi kemat jo kejela om ya keseng ka bakidon. Ulong ba simnalet ka jingelang kumu MLA ka AITC hendrai ulet banai mensia mega Murmu baka de ka kertong riulum. Halor kajing sapriang ki kubor ba ula ban mino na kaseng AITC bat ban let ban penyeso no bat ki wei pat kiseng menekun ya ki election MLA arhajar arpulai. Uba Himalaya ulong ba hadu mata udang dei MLA ka Trinamool Congress hendrai patla ban bataya ke bahadian bat nan sapet pandala poi kisi. Ngalayo ya ka jingkot subha bangan don rengkat hakani ka jing yelang ka ba Niyo bangin ya kendo ya ka Madam Draupadi Murmu kepada ka President candidate yang ka Rijungi ngawan hakani ka jingelang kadaw kalong ba ngisngo bangi di ben ai buram ya kani kalong kami ba kadai ka tribal candidate ya menta ka post president ni baro ngidei na ka state ke tribal state. Denga haka jingsong jonga ngaso ba ngimdei bangin ya don kanu ke jingya per haka politics. Ngamdei hangne bangawan bangan ya le politics. Ndrei ngawan hangne bangan pen i ya ke jing don lem rengkat. Jonga bat ka Madam Draupadi Murmu. Ya kata banong tep bot hangno ban tep kata ngin sepe ke bahadin. Ndrei mentakasi ke jialang kamdei boong ban ya kanbas ndai kade kajingwan yuk kejat jong Madam Draupadi Murmu ni ban ya kendo yangi kinong mi khmat jong kejela ka wa ka invitation ka wanru yangi kum kinong mi khmat jong kejela om day on party lines kidot kono no mar bakani ka presidential candidate kade ka reulom kum gini ki nong mi khmat jongi ro kibari ki reulom mangi kidot kono sko bot fit convince mi ta ki amade ka ya ki ban aju kersan ngene hoi i Madam Draupadi Murmu ila kentu bad ila kerpat yangi barok ngripungut ki MLA
ki badon hapo ka Meghalaya State Assembly ba ngi baro ngripungut bangin kershan bantep ya kebut yang mata jong i nomor ba i ong ha ka jingkren jong i ba idei i tribal candidate telada i ong phis ngolem yang mata jonga kum kata ka tribal candidate ka tribal woman ka banengkong do ka banlej banlong kum ka president of India yang sobha thep bot lem yang mata jonga te kata ka shong ha jingtip lem jong ki nong mi khmat jong ka jela mata but ngala brief ya ka story jong ka neka president jong ka kabadai candidate jong ka naga parti ke jongi but kadon ka story ka bajrong bha kala simbanta hi bun kiliang kum ki member ki committee befer ka long ru ka MLA ka long ru ka MP but ka long ru ka tribal women ka baning tam banlong kum ka governor hapo ha hamte po ayu te po Jharkhand bat manta pat kalong bo sutunat chuchu ba nakaliang jong u prime minister buron buram jongi ba nakaliang jong ka BJP hi nakaliang jong u president ko jongi UJP nada la ibit ya ka ban kentiu pat sakawe kardan pat hadu bakan poi bakan sasimti no kum kata ka president jong ka India te hak jingkren ko jong ka ru kala kren bun safang ki kentai safang kum lo ban yada ki kentai ikilong keme namar ka ru kawan nakalong yeng ka beduk kum kalong keme kasung thu ik jing e bat nakaliang jong kinong keren bafer ru kila pen snow hagawade ki issue jong ka judgment reu ko jongi hagawade bat kane ka inclusion ni ka khasi language ki schedule bat kum ta ter bat kala keren khambun ka ong ba onda kala simti kum kata ka present bat kan sale sibun ki kam na ka menta ki thai north east khamtam ke badai ki tribal bat ka ong ru hagjing emu jonga nga sip tieng yu blai bat sultanat ka jingkren ko jongka bakala keren sibun kumno ban penroi lane kumno ban ra syahmat ya ka nam ya ka buram jong kilong keme nakaliang ko jonga kum presiden jong ka parti ngala apil sya barok ki parti bakin kersian lane bakin ai kata ka support ya kan ka kandidat ka jongi namar ba kum mapitip na ya keren ka parti mo ngang kerpat ya ki kum kita ki tribal namar ngi tribal state ban ai jing kersian ya ka bat nginum yo syu kum kane kalat let's say kade ka bakhadu ne ka badang puteng ngamnang banong tang bakade ka great opportunity na ka menta ka judgment reu ko jongi na menta ngi barok lang bangin yo kum kane kalat ban kersian ya ka presidential candidate ka badai na ka tribal